Kublai pi baro at ngapdiang snobhai pi shakani ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parolok kalong ka kubor ka basnong si ibantip na baro kinong siyong kari India bahakarta ka bakhanday po ang tsnem Khlad mo ka Khlad nongrwai ba pawnam jong ka Bollywood ka Asha Bhosle ya ka bala chukhot idak ba bon kum ka Asha tai kat kum ka kubor ka bala sapriang stat hakilat patay kubor ba san social media halor ka kubor jingyap ka Asha Bhosle ya ka bala penskam ro da ukhon jong ka u anan Bhosle haka step jong ka sini ubreka khat atli uyayong ahajar arphon riu baka kami be jong Asha Bhosle kala Khlad no nakani ka sla perthai kat bakadang don hapring ka ching sha sumar hadien balalit ra ka mar haka sin sa jan Shabrich Kandi Hospital kanong ba Mumbai ban yo ka ching sumar kham kloi nakabanta ka ching pangka dek aresia ka bal penbana dek doktor ka hospital ba ka Asha kala Khlad no na perthai haka step bo jong ka sing ublei ka ching Khlad jong kani kanong pai pa pawnam jong kari India ya ka bala e bat borom de ki ba bon kham tam e kiru e ching rwai kanong ka ching do ka ba kraw ya ka ri ba ka jai ban de bat kham tam e ya ka kharkhana penmi film kari India ka Bollywood hakaliang karwai ka siyaw bat ka put ka tem lengba urundang basiang chongka itulong kubor ki tho baka Asha tai kala shitom jur bat pentia ya ka hapo ICU ban pet bat kami ya ka jinglong jingman chongka kol ka kia chongka daki doctor bapau ka Bridge Kandi Hospital nodok kami sa jan bala admit ka hapo hospital porok kumban chupan kan mau ka Asha Bhosle kadai ka paratrai jo kalit lata mangkeshkar bat bara anut chipra kidai kinong rwai ki ba pawnam omtang hapo ri India henry wat hak perthai barok kawai itulong kubor ki tho bhashwa bantang don burom ya ka met ya badang sa jong ka Khlad nong rwai ka Asha Bhosle ya ka met badang sa jong ka on bo shwa shipor hakas ka grande ka badai ka ying sa jong ka badon halower paral jong ka nong ba Mumbai nadok ka por khatwai bache jong ka step last ni ublei hado ka por saw bache janmet da ka banta ban island ya ka jingwan ai kublei khatdo jong ki pat ba ya ka ni ka Khlad nong rwai ka bala pen comment pen sngop ha bat na sotna ya ki ba bon ki ru e jing rwai hindi ba kan thup na do ki khna ki samla hado ki bala rangba ro kumjo langba ka jing shakri brat ba jong ka ha ka kam rwai ka bala ne hado kum ba phrap hu snem ai langba ki ran san ba per jong ka put ka tem karwai ka siaw jong kari la kabil lenti ro ba ki pho hajar gut ki pai ba kan thup na do ki nong mi kmat ba pau jong kari India hado ki Khlad ak film bat ki pra nong rwai ba pau ka Bollywood bat ki pat ki pai ba ki be e chirwa kin wan ban ai ku khado ya kan ka aim jong ki nong rwai ka Asha Bhosle ka Asha Bhosle ran kat bat ka men jong ka kala tamang keshkar ka stang ban rung shaki kam rwai na do ka ta ka badang khna ba tang ban yo ka shan ka jing jinjar haying hasam bat ban yo jingkar shanro ya ka kami hadin ka jingkla no pa chungka upandit dinanat mangkeshkar ubadai unong by classical ba pawnam hakaktin marathi ti parlok ya ka Asha Bhosle la khaus nam kharkhanda spotlight pudai at kala depro ban no yo snyang paran ba chungka shaka perthai chungka put ka tem bat karwai ka siaw chong khari kham tham e shaka kharkhana pan mi film hindi ka Bollywood dang ba ki pheu hajat li ki chingwai ki pasutna chongka ai ba ka man sim ka bala khla no chungka ka Khlad nong rwai ba pawnam jong kari India be jongi ka Asha Bhosle kan shongcha tha ya ka jing sok ba ukan ran bat ai ro ba ki chingwai ki basnutna chungka kinang yai pen kemen pen sngau bha ya ki ru e chingwai chong kari ka pateng bamanta bat ka pateng ka ban manro kumjo Asha Bhosle, may your most precious departed soul rest in peace. Parolok play shibon ya kapor chong piece about what glad ban like share comments but kumjo ro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA part ki video